Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. उसका बस्ती कौन डिफेंस? खाली हम लोग ऐसे सुना है, डिफेंस मालिक। मालूम है, देखने से मालूम है, ये डिफेंस है। देखा है उसको? कभी देखा है डिफेंस कौन है? हाँ? तो दूसरा का नाम क्यों लेता है? हाँ, कौन दिया तुम लोग को सैलरी? पेमेंट कौन दिया? तलब कौन दिया तुम लोग को? सरदार। सरदार दिया। सरदार कहाँ से? सरदार धुबरी डिस्ट्रिक्ट। हाँ? सरदार तो धुबरी डिस्ट्रिक्ट का है। धुबरी का? तो ये दोस्त धुबरी को नहीं मालूम कहाँ से? वो लोग पता है, हम लोग क्या मालूम। Ka Khasi Students Union ryngkat ka jingïarap ki samla na ka shnong Mukhep bad Wapung Skur ki la ïoh bat ïa kiba bun ngut ki bar jylla kiba wan na ka thaiñ Sukilo da ki kali shimet. Haba tohkit ïa ka leit ka wan jong ki, kitei ki bar jylla kim ïathuh tikna bad ki kot ki slar jong ki ruh kim biang. Kumta ki dkhot ka KSU ki la aiti noh ïa ki sha ki bor pulit ban leh ïa kaba donkam. Ka KSU ka pynpaw ka jingsngewkhia ïa ka jingwan buhai ki bar jylla khlem da don ka jingtip ba tikna bad kane ka buh jingma ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei.